Nga ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng ka jong U Trai Jisu Khrist bad to long ka jingsuk ïa phi baroh na U Trai. Ka phang jong ka jingkren na ka ktien ka jong U Blei ka long, kumno ngin im ha kine ki sngi. Ka nongrim ka dei na ka kitab Jeremiah ka lynnong kaba 29. Hadien ba u Nebukhadnessar u la hiar thma ïa ka ri Babilon, u la ring mraw ïa ki shibun ki paidbah na ka ri Israel sha ka ri Babilon. Bad u kapten jong u Nebukhadnessar u la ïehnoh ïa kiba duk kiba jynjar ha kata ka por ha ka ri Israel. Ngi pule ïa ka kitab Jeremiah ka lynnong kaba 52, ka dkhot kaba 6. Hynrei u Nebusaradan u kapten jong ka karot u la pynsah ïa kiba kham duk jong ka ri ban long ki nongtrei diengwaiñ bad ki nongrep, kiba kham duk, kiba mad jingeh jingjynjar, u la ïehnoh ïa ki. Bad uwei na kiba shah ïehnoh ha kata ka por u dei u Jeremiah. Ngi sngewthuh uwei ka kti U Trai ka don ha lyndet ban pynsah ïa u Jeremiah ha la ka jong ka ri. Ngi sngewthuh u Jeremiah ruh u hap ha ka list jong ki briew kiba duk, kiba kyrduh, ki briew ba mad jingeh. Namar ba u ïeng na ka bynta jong U Trai. U Jeremiah u mad ka jingeh ka jingjynjar. La u Jeremiah u dei uba shah ïehnoh, u dei u shakri jong U Trai. U don ha kata ka por ha ka ri lajong hadien ba la shah ring mraw kum u nongsharai, u nongpeit nongjngoh. Bad U Blei u pyndonkam ïa u ha la ka jong ka ri ha kata ka por, sa pule hadien ka jingshah ring mraw. Bad kaba u dang duwai na ka bynta ka ri, U Blei u ai ka khubor. Kata ka khubor ban kren sha kito kiba shong mraw sha ka ri Babilon. Ka lynnong kaba 29 ka dei ka shithi jong ka khubor kaba U Blei u kren ban phah sha kiba shong mraw sha ri Babilon, kaei kaba ki dei ban leh sha ri Babilon. To ngin peit kaba nyngkong. Kaba nyngkong kaba U Blei u kren ïa kito kiba shah ring mraw sha ri Babilon, kaei ba dei ban leh? Im ïa ka jingim kumba ki dei ban im. Live a normal life. Im ka jingim kumba phi dei ban im. 29 lynnong ka dkhot kaba 5. Ter ter to tei ki ïing ïa phi bad to shong ha ki, thung ki kper, bam ki soh. To ïoh ïa ki tnga bad to pynkha ïa ki khun shynrang khun kynthei, bad pynïoh tnga ïa ki khun shynrang jong phi, bad ai kurim ïa ki khun kynthei ki tnga ha ki tnga, bad kin kha khun shynrang bad kynthei, bad nang bun hangta wat nang duna. Namar 70 snem phin long mraw sha ka ri Babilon. Namar kata im kumba phi dei ban im. Tei ki ïing ki sem jong phi, shong ha ki, thung ki kper, bam ïa u soh jong ki, rep riang, trei ktah, khih kamai. Wat ailad ka jingsngewsih, ka jingkhuslai, ka jingduh jingkyrmen. Poi kha poi man, ïoh khun ïoh kti, nang roi ha kata ka jaka, nang beh shaphrang ka jingim, trei ktah kamai kajih. Ka khubor sha ngi ruh kiba im ki sngi kiba khatduh. Ngi im ki sngi, hooid, ngi im ki sngi jong ka jingpyndep ïa ka jingïathuhlypa jong ka Baibl. Hooid, ka ktien jong U Blei ka ong ki sngi kiba khatduh. Kordit ïa kita kiba pun khun bad kiba ai bun ïa ki sngi kiba khatduh. Hynrei nga don ban ong, pat kaei ba U Blei u kwah ïa ngi ban im ïa ki sngi kiba khatduh, im ka jingim kumba ngi dei ban im ha kane ka pyrthei. Hynrei kum ki Khristan kiba ngeit, ka jingim ka long balance. Ym dei ban pyrkhat tang ka kamai kajih, ka ïoh ka kot, ka tei ïing tei sem. Namar ba ka ktien U Blei ïathuhlypa u Jisu, katba ki briew ki dang ïa bun kam mo, ki dang ïa thung, ki dang ïa tei, ki dang ïa shong kha, ki dang ïa shong man, ki briew ki dang ïa beh ka kamai kajih, kyndit kynsan, ka jingjot ba kyndit kan lap, kata ka sngi jong U Trai kan lap. Kaei ba nga kwah ban ong, long balance ka jingim. Hooid, ngi dei ban ïaid shaphrang, ban pule ka jingpule, ban trei, ban ktah, ban kamai, ban kajih, ban tei ïing tei sem, ban tei ki longïing sem, ban seng la u tnum u tyndai. Hynrei ha kajuh ka por ngi dei ban pynkhreh ïa la ka jong ka jingim. Ngi dei ban trei dep ïa ka kam jong U Trai. Ngi dei ban sngewthuh ba ngi im ki sngi kiba khatduh. Ngim dei ban pyrkhat tang ïa kaba kynja doh. Ngi dei ban pyrkhat tang ïa kaba kynja pyrthei. Ngi dei ban im ruh na ka bynta jong U Trai. Ngi dei ban trei dep ïa ka kam jong U Trai. Ngim dei ban enjoy ka jingim tang ha kiei kiei jong kane ka pyrthei. Ka jingkhot ka jong U Trai ïa ngi, im ka jingim kumba ngi dei ban im. Hynrei ngi hap ban long balance, ban pynkhreh ruh ïa la ka jong ka jingim, ban im ruh na ka bynta jong U Trai. Haleluya. Kaba ar, kaei ba ngi dei ban leh ha kine ki sngi? Phai biang kitab Jeremiah 29 lynnong, dkhot ba 7. Bad to wad ïa ka jingsuk jong kata ka shnong sha kaba nga la pynring mraw ïa phi. To duwai ïa U Trai na ka bynta jong ka, naba ha ka jingsuk jong ka ka shong ka jingsuk jong phi. Noh synñiang na ka bynta ka imlang sahlang. Noh synñiang na ka bynta ka shnong ka thaw, ka ri jaitbynriew, na ka bynta ka jylla, na ka bynta ka pyrthei. Wad ïa ka jingsuk jong kata ka shnong sha kaba nga la pynring mraw ïa phi. Ka mut ngi hap ban leh ei ei. Na ka bynta ka suk ka saiñ jong ka shnong. Ha ka jingsuk jong ka, ka shong ka jingsuk jong phi. Ngi don ha kane ka pyrthei kiba ïeit ban leh. Sa kawei. Ngi don ka jingkitkhlieh na ka bynta ka pyrthei. Ngi don ka jingkitkhlieh na ka bynta ka imlang ka sahlang. Kum ki Khristan, ban ïalap ïa ka gospel jong ka jingpynim. Gospel jong ka jingsuk ban leh ïa kum ki Khristan. Na ka bynta ka bha ka miat jong ka pyrthei. Ban im katkum ka ktien jong U Trai, ka jingim jong phi kan ïadei bad ka gospel. Phla ïa U Trai, ïalap ïa ka gospel. Im kum ki Khristan, ha ka jaka trei jaka ktah jong phi. Long ka mluh, long ka jingshai, long ka shithi. Hallelujah. Don ka jingsngewkhia ka imlang sahlang, ka civic sense. Ban long ka jingkyrkhu jingmyntoi. U Trai u khot ïa ngi ba ngin leh ei ei na ka bynta ka imlang ka sahlang, ka pyrthei kaba la jot. Ngi don ka pyrthei ba long ka mluh, ba long ka shithi. U Trai u khot ngi, ngi dei ki ambassador jong U Trai, ki nongrah khubor jong ka bneng, ki nongrah khubor jong u Syiem ka jingsuk, ki nongrah khubor na ka bynta ka hima ka jong U Trai. U Trai u khot ïa ngi ba ngin duwai. U Daniel bad ki paralok jong ki shah ring mrad, nga ngeit ki ïohsngew, ki ïohtip ïa kane ka khubor jong u Jeremiah, ki duwai sha U Trai. Bad kum ki khynnah samla pule, U Trai u la pyndonkam ïa ki ïa ka jaka pule. U Trai u la pyndonkam ïa ki kum ki nongtreikam sorkar. U la pyndonkam ïa ki, ki la long ki atiar jong ka jingpynkylla dur ïa ka hima Babilon. Lai ba kaba khatduh. Kaei kaba U Blei u kren bad u Jeremiah. Ka lynnong kaba 10:11 ter ter. U ong, 70 snem phin long mrad hangta, te ka daw u ong, nga tip ïa ka jingmut kaba nga pyrkhat shaphang jong phi. Ka jingmut jong ka jingsuk keiñ, ym jong ka jingsniew. Ban ai ka jingkyrmen ïa ka por ba kut jong phi. O ngan ai. Nga tip ïa ka jingmut, nga plan, nga pyrkhat. U Blei u don ka blueprint, ka jingpyndonkam dak, ka jingpyrkhat na ka bynta ka bha ka miat jong ki Israel. U don ruh ka jingpyrkhat na ka bynta jong nga bad jong phi. Ban ai ka jingkyrmen hapdeng ka pyrthei kaba duh jingkyrmen. Te phin ïoh khot kyrpad na nga, phin ïoh ban leit ban duwai ha nga. Ba nga ngan shah shkor ïa phi, phin wad na nga, phin shem, phin wad na ka dohnud baroh. Phin shem ïa nga, ong U Trai, ba ngan pynphai noh pat ïa phi, ngan pynphai pat ïa phi na ka jinglong mraw. Ong U Trai. Phi don ha kata ka jaka jong ka jinglong mraw, U Trai u ong wad pat ïa ka jingthmu jong U Blei. Discover God's plan and purpose. Wad ïa ka mon ka plan, ka jingthmu jong U Blei ha ka jingim jong phi, wat hun ïa kaei kaba phi long. Phin long mrad 70 snem, hynrei duwai sha U Trai. U Blei u pyrkhat na ka bynta ka bha ka miat ban ai ka jingkyrmen kaba kut jong phi. Duwai sha U Trai ban shem ïa ka mon ka plan, ka jingthmu ka jong U Trai ha kato ka ri kaba phi don. Wad ïa ka khmat jong U Trai. Ha kane ka sngi kaba ngim, ka sngi kaba khadduh, ka sngi kaba eh ruh, ko ki paralok, ki para bangeit, ki shakri jong U Trai, ki briew ka ri ka jong ngi. Ngi don ki por kaba eh, ka sngi kaba khatduh. Wat sngewhun kaei ba phi long. Wat pdiang ïa ka nasib jot kaba phi don. Wat shong sah ha kaei kaba phi long. Hynrei duwai ban lap ïa ka mon ka plan, ka jingthmu jong U Trai ha kane ka sngi kaba khatduh. U Trai u ong, nga tip ïa ka jingmut kaba nga pyrkhat shaphang jong phi. Ngan ai ka jingkyrmen ka por kaba kut jong phi, phi i kumba la duh jingkyrmen. U Trai un ai ka hope, ka jingkyrmen. Wad ïa ka khmat jong U Blei. Lap ïa ka mon ka plan, ka jingthmu ka jong U Trai, ki kam ka jam, ka jingpule, ka jingtrei jingktah, ha ka jingshakri U Trai, U Trai u kwah ban pyndonkam ïa phi katkum ka mon ka plan ka jong u. Wad ïa ka khmat jong U Trai da ka jingduwai, da ka jingshah jingit ha ka sngi kaba khatduh. Hallelujah. Ki don kiba wad ïa ka mon jong U Blei ha ka ri Babilon, ki shem ka jingthmu jong U Trai, ba U Trai pyndonkam ïa ki. Kaei ba ngi dei ban leh ha kane ka sngi, ka jing kaba dei ka sngi kaba khadduh, ka sngi jong ka jingpyndep ïa ka jingïathuhlypa jong ka Baibl. Kaba nyngkong, im ka jingim kumba ngi dei, kumba phi dei ban im, kumba ngi dei ban im. Tangba ha kajuh ka por ngi hap ban long ki briew kiba long balance. Ban ym pyrkhat tang ïa ka jingim ka doh, ka shongkha shaman, ka ïoh ka kot, ka kamai kajih, ka pule puthi. Ngi hap ban im na ka bynta U Trai ha ka jaka kaba ngi don. Ha long balance ka jingim. Ha kane ka sngi kaba khadduh. Kaba ar, contribute noh synñiang, duwai, trei na ka bynta ka bha ka miat jong ka shnong ka thaw, ka ri, ka jaitbynriew, ka pyrthei kaba ngi don. Kaba lai, wad ïa ka khmat jong U Trai ban shem ïa ka jingthmu, ka plan ka jong U Trai ha kane ka sngi kaba khatduh. U Blei un kyrkhu ïa phi. Trai, nga ainguh ki briew jong me, nga sngap ïa ka ktien jong me, nga kyrkhu ïa ki, kin mad ïa ka jingktah, ïa ka jingtrei Mynsiem Bakhuid, ba ngin tip kumno ban im ha kane ka sngi kaba khatduh. Wei, ko Trai, A Blei ba dum, ngin im ka jingim kumba ngi dei ban im, na kaba pynkhreh ruh la ka jong ka jingim ban ïakynduh, ban ïashem bad me, ko Trai. Ngin kamai kajih, trei ktah, pule puthi, ko Trai, ngin tei ïing tei sem, ko Trai. Da kaba nga tip, da kaba ngi tip ngi long ki nongwei sohshnong, bad ngi long ki pilgrim na ka pyrthei, ko Trai. Ka pyrthei kam dei ka ïing shong ne hangne ka ïing shong basa. Trai, kyrkhu ïa ki briew jong me baroh, ba ngin sngewthuh kata kaba ar, ba ngin trei na ka bynta ka bha ka miat jong ka imlang sahlang, ka pyrthei kaba ngi im, ka ri. Ko Trai, kum ki Khristan, kum ki briew jong me, kaba lai ngin wad ïa ka khmat jong me, ba ngin shem ïa ka jingthmu, ka plan jong me shuh shuh, ko Trai. Ka plan ba kham janai ka jong me, ha ka kyrteng U Jisu Khrist. To Trai un kyrkhu ïa phi, un sumar ïa phi, un tyngshaiñ ka khmat jong phi, un leh isynei ïa phi, un kyntiew ka khmat jong phi, bad un ai ka jingsuk ïa phi junom. Amen.